Ka MS Datori Khasi Food Stall ka wanrah sha phi ïa ki jait jingbam tynrai u Khasi kiba bun jait bun rukom. Naduh ki jait jhur bapher bapher, ki doh um ba bun jait, ki um soh na ki soh ba la thung hi ha kper, kiba bun jait bun rukom, ki doh bad kiwei kiwei. Lada phi kwah ban mad ïa ki jingbam tynrai na ka MS Datori, phi lah ban phone ne WhatsApp sha ngi ha u nombar 8730933777. Kane ka dukan ka dei kaba don harud ka surok bah National Highway 6 ha Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. Ka dor umphniang mynta ka pyrthei ka la kiew palat sha ka 100 dollar ha ka shi barrel, ong ki lad pathai khubor, lane sha ka 9220 tyngka ha ka shi barrel. Kane ka jingkiew dor ka umphniang ka dei hadien ba ka jingïakynad thma hapdeng ka US, Israel bad ka Iran ka la ktah jur ïa ka jingpynmih bad ka jingshalan umphniang ha Middle East. Katkum ki jingïoh lum khubor, ka dor jong ka Brent crude oil ka la kiew sha ka 107.97 dollar shi barrel, katba ka US crude ruh ka la poi sha ka 106.22 dollar shi barrel, kaba long ka jingkiew kaba jur ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Ka jingïaleh thma ki la khanglad ïa ka jingïaid ki kali kit umphniang lyngba ka Strait of Hormuz, ka lynti bah kaba kit kumba 20% na ka umphniang jong ka pyrthei man ka sngi. Ka jingma na ki missile bad ki drone kiba hiar thma ka la pynsangeh shibun ïa ki jingïaid jahaj ha kane ka bynta ka ri ha ka thaiñ Persian Gulf kum Saudi Arabia, Kuwait, Iraq bad United Arab Emirates ki la pynduna ïa ka jingpynmih umphniang namar ka jingeh ban shalan shabar ne export. Ki riewshemphang ki ong ba lada ka dor umphniang ka bteng ban neh palat 100 dollar shi barrel, kane ka lah ban pynkiew ïa ka dor ki mar ki mata bad kan ktah jur ïa ka ïoh ka kot ha ka pyrthei.